ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Khasi Author Society hadian bakrala ban pelong ya ka National Seminar halor ka ketien khasi hanong ba Delhi da kajing ang not bakan yo rongno ha ka khernet ba pra jong riti secar kri India. Kila shimi karai nak bentaban panjing shai na ka office jong Union Home Minister ka sarkar kme halor ka dot khas bal IT how Amit Shah ha ka arpoi trek Kuala Lumpur jong snam arajar afoi. Habe kran gila pathai ko bor Professor DRL Nonglai ubadai President jong ka Khasi Author Society Hakapor ba IT yak taka dorkas ki klem yo ban kendo markhmat henrei haka arpsau terek unaitung arhajar arpsa kilayo ban kendo markhmat badu Amit Shah haka jingdan lang rengkat bad u Konrad ke sangma ubre menteri rangba ban pensngau biang halor ketien khasi u Professor DRL Nonglaj ula pentep bakarai balasem ban pan jing sha nak operation Amit Shah kadai namar bawat hadien balaya kendo hadu menta ka KAS kampat shem layo satyai ka jubah bahato ka jing dawai kitin khasi kaladan hae hadin balaput ka jingamir jiten dat ka jingalang pai pa ajan tarmata ka Khasi Author Society kala sim south li kirai bat kini nikwa ya karan pentem sepi baro da pimpem priang dan ne kini kirai di ban nasi ka ban kong ka dong ban di shai na ka office jong Union Home Minister Amit Shah halor ki dorkas ki bengla submit so how January arhajar arpoi habawan sikong wat la nim sim la yakdo markmat yo rei ila ai ya dorkas lamba menteri sarkar gadopor ba nanta ka weipat ka jimpen kan mau yo kedai ka arab sau trek jong Julai ara jarak wei ha ka bangila daya kendo markmat bato hamne silong ha jinan ka jong o chief minister o Konrad ke sama jinan dekat jong chief secretary o for bat ke wei ke officer dan rei hadien jong kito ki jinga kendo bat ka jing ai ki dorkas ngim simyo jubab minta wei karai bat ka tangrong karai ban kong pan jing shai na office jong u menteri kampo ye nga sarkar India hanno kadan kenika kam jong nomor na ong tinawai bantep ya status jong kenika jing dawa jong Namar menshua habang kendo ya rational sung baru Rijiju kiran Rijiju au Januari arhajar ka khandai tangadin arbanai nilayo ya kejuba ba ketien khasi kadan hadales jom ki pending demands life of properly ketien khasi gade ko wei bat la ya tho yangi hadar juba ba ka ministry kandang teknia ya gereka di hadin ketua badan dan le kendo ya Amit Shah hadin bangila submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendo makmat baturo ngim simyo juba kumta nilarai ban pan jing sai na ka office jong menteri kam for yen ka sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ke baar pat Kamu lesim ya kerai kadang ba ka sarkar India ke pemerintah kan simno mardor ya kisinjang ban penkre ban wanra ya niong ka andra uma ya ka bill apa parlimen ha ka sinchong dorbar jong parlimen ke bangsawan Laga long kloi kat logan no ne khamslam reini ong ba kadai banwan ra no ya ka bill nakalian sinsha the official bill nakalian jang sarkar ha parliament ha kenika sinchong dorbar jang parliament ka bangsadong ti kawai pat ban submit ya
ka thop jingpen biang jingte ka documentation but ni la submit ye kini kedai ka documentation ka ba ni layo ban submit bro shelter ni ai ye ki dorkas lamdala ye ka ban bu sijaka ye ki thop jingte baro rei khasi auto society da ka jing presitam ni la bu ye ki khat ki ba dan ke jing tebet ke ba terpan ban lum ban lang ye kini ringkat bat ki sabot ki jing pen sisa lani ki justifications ba ka tien jongi kalau dong ka ba la dei por la slam ban rung no apo ka khnet ka ba fra tingila yo ban submit ye kan ni bat ka ba khado ka ba sao ka long ban ap ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor kabangila dawa nimla banbo ye kapor ndrei hapo kapor bangila dawa kabambati shwa jongka dorbar parliament kaban session bat ladangin yo ka jiba ngin sa penong da kiwai pat kilat jingeki kilat jingdawa ini ta ti yakini kirai ringkat bat ki jingpen kan mau ye ki babun ki jingjat nanti jong ka ki jingdawa ringkat bat ki jingat ho city apa dan ka home ministry ki jingya kendo da ka bangilat da ka konhon sadali bat kumjuru ane selong ni lara ya ki dorkas ki bat mai ringkat bat ki kot kisla ki ba ngila sulang agar dorkas ni bandej ai sya ka office jong o minister kampo ye mengabatu general secretary Dr. Api Harsiye nangta sya ka office jong o prime minister bat kumjuro sya ka office jong ka president jongkari bat menen ngila la banle ya kata bat ka receive copy ka bangi ayo kini kidai ki bala receive leki tugi lightly ki office kata jongo union home minister prime minister but president jong kari ta ti giwai pat ki penat sarkar ki ba ni lapha ya ki kopi na kam ta ki tip jongki kalong se ka ministry of tribal affairs se ka ministry of culture but ka ministry of minority ta ti kata ka dai ka kam ka bangila pendap hado nin jasni like no tang bat uni wei mp uba ha ka jintip jongi udan ba ka jiajan but prime minister kumjuro baru union minister naga tagadau ni sa jet knan banyo bangira yo banishong baru arsen tati kejingkula na kren jogo kalong bet banikren baru union home minister umpatla banai koi pat kejingkula palat ye kata ndrei wangan sasimkya banikren ni kredam but union home minister kap mat ke bakomsan bang ibu kalong ban wanra yang anrau ha parliament ada sensyong dorbar parliament kaman sadong ti menta ke jingbudien kandong yakini ikot kisla da ka bangin wad yaki jingtep kabala da ka bangilet sigi ministry ngladan ro ka tim ka baklan ke jongi hangtia dali itu gibadan dali ken bodien hangno kadon ne am ka jing persang ban sim yaki sinjam ban mentre ya kebel adin ba nilayo ban submit yaki niki ban ai yaki niki dot khas ki jongi tiga jing bodien kandong sekitu lai khamtam ki bangda ai yaki dot khas office jong o
Home Minister, office jong Prime Minister, but office jong President. But ikiway part, kisin jam jong jing budin jong ngim se tu ke ndang dai ko. Kini kilom ki jingtip na kabanta. Jong ki kilom patai ko ba jong ki pai pa ha ko beri ko nyo.